Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Hatu pikwa baki janjong pikin kuit ha penat kam da ka Oswell Soup hilaban yo na barok kidukan ka IZ Group of Institution Bangalore kadai ke college babhatam nagabanta ka jingkuli nursing but paramedical course hospital training hinyo scholarship but 6% ka kam haki hospital bahedo India but shabari na banta ka jingkuli ka jingseo ka paret but hila ban legu ban kuli da ka education loan hila ruban chukola ho number khandai nyo saw san riu pranot lani khandai pran riu license arn riwe khandai pra Hadin belayo jingtip halor ka jingyai 1 poi joki notre barjala ki patre bat ka company spika ka badang pentri menta ya ka surok nongston rambrai kirshai ki dekhot joka khasi students union west Sales district unit ha kini ki khniat sngi kala pelong ya ka jingtalasi ki kot kisla jong ki nong bela kini ka company ha ka jingtalasi ki dekhot ka KSU kilalam baki don kuma arphongot e ki nong bela barjala ki bom don ki kot kisla ki babyang bat nakaliang jong kaseng kalapha bakini phaino bat ka chu por kaseng kalamaham ya ka company ba lada kawanra ya ki nong tre kade banda pentikina ban penbiang shwa ya ki kot kisla ki dekhot ka ki isu kila kamru baki don arngot ki nong bela barjala ki belas dang ban muslia ya ki kenthai kasi bat nakaliang jong kaseng ringkat ki jing tre lang baki nong yalam kila pha wengkam ya ki arngot ki barjala bat maham ting e ikinong bala barjala baki de ban tre be thik tang ya ka kam la jong am banwan muslia ya ki kenthai kasi ni nakaliang jong ka dor barsinong mo thungwe aden mangila yo jingtip ba nakaliang jong ki ka KSU na po ka Nongstoin Circle West Kasihel kawan ban page bat chingo ya ki kot kisla bat ka ya borok hijing.com na kamanta kini kinong tre po kaneka Spika company kaba tre ya kaneka project na po Nongstoin Ramrai Kershai bat nakaliang jong iru ha kabang yo jingtip ya kaneng la lek ban ya tre lang na kamanta ka aka ka babaha bat kumjo ro ban wara ya kata kacing baha ha ka imlang salang ha po ka shinong ka thau ila le ban ya tre lang bat ki ha ka ne ka por bat ila lab ba kala don ka jing tre ka bala persang ban ya baik ha kini ki system kan thi ka bala dep hanrei ha unu system pat ni lab ba ka don ka jing bom long jong ki katu kan ngot ki nong tre ke ba kim tre tang na kamanta ka kam jong ki ka bala ban set ha kan ka surak lane ka kam jong ki ka ba maki ki de ban tre hanrei ki la persang pat sadaki we pat kilat kilanti ha ka ba ni lab ba ki long ki jing du ko bat kum juru ki long ki ba penthot ya ki imlang salang ha po kan ka snong ka jongi te nak ta ka daw ha kan ka por ha ka jing don lang bat ki rengkat bat ngi ngala sim ya kanai kerai bat ngila yo ru ya ki ka yo iro bat ngila lab ru ba ki don katu kan ne naka liang jong ki nong tre jong ne company ki lale ki kam ki ba naka liang jong ni kum ki nong sing snong nyem la ban pediang ti hadin kata ba de ngila sim ya kerai bat ngile kut ru ba nya ha ban pha no ya ki ban lek phai no sindan na kane ka jaka ki ba maki kisa ba kaseng kala yo jingtep ba ki don katu kan ki lotre juga dekat company Spika company lotre ka Flok Nongstoin Kershai ba kita wan sibun ba di lotre di ba thamai te nagalian kaseng nak posipor kumba jule insya cek ikut selagi belum kam te mentaga sendiri ni wan pan cek ikut selabat inilah siamba hadu arpu ngut makasih spa tam di lotre di bom don ikut selah te kumta ka seng marmar iki kelap ha noi sya kajaka ki bakiwan bat kunju ka seng kala manaru ikane company ba lada tuan la inong tre di ban penbiang ki kot kisla bat nginum sya dari lero ba ki nong tre ki bawan tre ki barjala ki bon tre po ka renew trap ba wan klan ki kot kisla ki bobiang kat kum ka interstate migrant bat workman act te hakane ka jing wan durep ka jungi jing cek jungi kini ki kot kisla jung kini kinong tre kabalengo kasyam ni syamba ni lapan ban ba don arngut ki breu nagane ka company ki ba hajing sya kum ka seng hi nila ai ka jing mana ka batung e ya kane ka company ba
kibawan tre akan ika jaka ka jungi kim dei ban lek muslia lane ban 1 watt tengah 1 watt lock sini jaka ka jungi dei ban pet tengor bet te ka kam laju ya kam laju bat kumju ban 1 tre be kan kam bang la ban set iki ban tre kan ka surok nong stoin kam prai kersai dei ka balingok le ngi semba arngot ki le iti kam ki ba ka thanyi ka nong stoin ni ka west kasili barok away ba nyemla ban pediang te kumta ka steng mar dol abangi syami gini ki briu arngot ki ba le gini kampo jan e ka seng kala ai ki jing sneng jing krau harangkat ki briu jong ka snong kumju jong ka nega company bat kumta ka company ru ni ai jing ro kendiat lemar ba kila back kam no ikini ki arngot ki briu ki ba le ni kampo jan kasang ka mana juru ya ki briu ki parjela ki bawan tre kan ka thanjungi ba kim dei ban mlien ban wan wat lok na wat tengah sini ka jaka ka jungi dei lata 1 tre bet kum kinong tre ban menta ni ai jing sungu iki briu ki ba bentip ingi pangkane ka jingja ba ngilap akapor ka babiang ban 4 don menu marladangi ni syam hadin habot ba kini ki jingja kelak dabja ba hadu ba longway sisni ulak poi sidu sakam ratia ba poi sidu sa pay ke kata ka along deringi ndrei mentap lengi ai jing sungu yaki bre ki ba ajing tip ingi pangkani ka jingja bat kumkani ka jingja ngi manaru ikini ki nong tre ki badang sa angne ba kinum million ban wat 1 watt tengah 1 lock sini bat lada ngilap kaseng hi kan le ka pertia ka ba ngidei ban le